Greater Maulai People Union harengkat kibahayeng hasam menne kasibaar kala penlong ikijikan mau burom ye kelengku jingdap sansnem jong kejingklat no iba fauna strong keji ubadi rumeli barim ka maulai sonsi ubala khlat no nakani keslapatai hakishpop turik unai wing arja khatsan hakani kasi ka Gmpu rengkat bat kibahayeng hasam kikhun kikti ilok kongsari talingdo kilalek banbu sentio hakachaka balatep iba fauna strong keji haulum jingtap halum maunai haba jingkran halok jingdap sansnem ka jingklat no ba founder nakaliang ba Alexander Lendam Vice President ka Gmpu ulong ba walau ba founder umdon siu hak slapatai penban kimati jungu hadu mentamane kidang ya im kumtah kala penlong ka Gmpu banyai kan mau burom yu nakaliang ka kongsarita lingdo ru ka badai ru ka kurim jong ba founder strong kaji kabat ru kum ka president jong ka Gmpu kala ai kublai ka Sorkar jela ka bala Pynsah nam ka kerteng ba founder walau umdon siu hagani ka slapatai nakaliang Sngewnguh nga penpa wajing Sngewnguh kerpang ya ka Sorkar ni khalia kabala ai nam bat burom ya ka surok ka bamai la tristom ke baro ka de ka jing le ka jong Sorkar ka jing i jingai jong Sorkar kumnu ban ai ya ka nam ka burom ka jong i wat imdan shu ka slapathai inre ka nam ka burom ka sa Shirta nakaliang Sngewnguh nga penpa wajing kublai ya pi baro ki badan kani ka po bat tu blai undon kat bat pi nang pensingai wat imdan shu kani ka slapat hairu inre inang pensingai pi inang dor kat bat pi hakilin tiya ka jong pi kum kinong kit kam jong ka Greater Maulai People's Union